ka jinge pule ya ka kitab jing pau ka wei hadin ka wei kelenong ni ai khublei bat ngi plyang sung phaya phi baro ha ka katang uji sukris shagani ka channel Kasi Gospel Media Jingye puli ya ka kitab jingpen pau ka wei hadin ka wei ka lenong mentang le poi syak lenong ka ba shipo kamat ka bala ai ka long u angel bat ka kitab barit u Yohanes ha ka jingyo itu pau ka jong u ulo yu i ya wei pat u angel ba krabor ba u da wan her na beneng jimba pau ka lenong ka ba shipo ka dekat ka ban kong ha ka dekat ka ba a labatai ba u ni u angel ha ka ti ka jong u ladon ka kitab rit ba lapli ka e gani ka kitab rit ka ba lapli akwa ban batai da ka basai ba ka thau ya ka jingi thulupa ha ka kitab u Daniel ya ki badei ban pen ka mau biang kinuksa ki bang akwa ban ai ha gani ka por lada pipuli ki kitab u Daniel kalanong ka banyo ka dekat ka ba apsan bat ki wede ki lanong ba pra ba kamta ter bad haba piano jori ki kitab jingpa pau kalanong ba khalai ka dekat ka basan hado ka banyo nang ta ki wede ki lanong ka bakhanyo ya kran ya gaju shapang ki kam jong umra klau ka thau persi yanu kani ka bor ka badang sanshar hado kini kisngi kham tam e kidon ki jingi thulpa ki balai thulpa ha ka kitab u Daniel ba ha kisngi ki jong Yohanes deban tho biang deban pengkemau biang balaong ba uni u angel ulabu ya ka kejat kamon jong u halor ka duriau bad ya ka kadiang halor ka khando kamot ayu ka kejat halor ka duriau bad ha ka khando ha ka duriau bad ha ka khando ka thau persi ya ka perthai solonsar ka kom ka kitab sam ka ban riu pho khandai ka khat ka blai sau Exodus kalanang bar pho ka khat ka basau bat ka bakhat wei ka jingmut jong kini ki eke bro ka thau persi baya ki jing phla jong ki jingi thulupa de ban pen priang sha ka perthai baro kata de ki jingmut ya ka bala pen pau jingpen pau kalanang bashpho ka khat ka balai uni u angel ula perta da kaktien bajam kumba kruhu using di menba ula perta ki nyo ki perthat kila yalap ya kiktien sawa jongki kini ki nyo ki perthat ki tho phashi ya ki khubor bakhlainbor hadu kata jimpa pau kalanong ka bashipho ka khat ka basaw hangni labatai di menba kita ki nyo ki perthat kila yalap ngala saban tho ong Yohanes henreng le sngo ya kaktien na beneng ka ba ong hanga to pendai laha ya kita ki ekeru bat kumtar terter kani ka kentien pendai laha ka pen kemau biang ya ka e ka ba lakran ha ki por jong Daniel kalanong bakat ar ka khat ka basaw henry me ko Daniel to tap ya kiktien bat to pendai laha ya ka kitab pendai laha ka bumut baya kini ki khubor ki badai biang ki khubor ki balong ki jingphla ba ki brew ki dei bantep ba shipor ba hakisngi ki jong u Daniel hakisngi ki jong u Yohanes kim padon kam hakisngi jong ki ba kinang tep nama kini ki jingi thulpa ki dei hadu kisngi ki bakhadu kumbala ong ha ka kitab u Daniel hadu ka po jong ka bakut ken hoi ka po jong ka bakut ka tho ya ka spasnem shejan nyospa khandai pupra sheneng ngalabatai ha ka baidei bat kani bat ngakwar ba phinyai pudien ki khobol langba kani ka channel khnang ba phila man so tho jimpa pau kalanong ka bashipho ka khat ka basan bat ka bahnrio hoi uni uangel ya ka ba u Yohanes u yoi udayang halor kata ka duriau bat halor kata ka khando ulara ya kakti ka mon shabneng bat ula asmai ka jingra ya kakti ka mon kabamut kalong kadak jong ka jingte jutang lane kadak ka bapen pau shabar ya ka e ka balamut shisha kata ka de ka e ka bla jule hakisngi jong ka po testament barem wat hakisngi jong ki apostol long ba kadon ka kentien bahkan long ka jing pentut ho ya kini ki jing itu lupa la pendai laha
lapen sange sipor baki sngi ki jong Yohanes kin omde man tip ye kini ki baro Henry kan omlong ka jing pentut hoi ngakwa ban pengkama biang seisin baya ka ka balakran hakisngi ki jong Daniel hakisngi ki jong Yohanes kade ka jing peteng bani puli ban sothu ya ki jing tulpa kham tam ha ka baide ya ka arajar lais pa sngi la ka ni ka arajar lais pa snam nangno ka sedang bat hangno ka kut hoi ngalabatai hak baide bat kani ka banta ba ka arajar lais pa snam ka kut hakas pa snam sheja praspa saup sau ka kum ka kitab Daniel kalanong bapra kat khop ka sau akar pa iki perlok ba i jonga sngoba ye bodin iki kbo jonga ne channel pin snotho ya ka jingye puli ke kitab Daniel bad ya ke kitab jingpau kalanong ka basipo ka khot ka bahnyo Henry hakita kisngi kata ka tien sawa ka jong uta u angel u bahnyo namar ba unsap ben sawa hangta la pendap no ya kata kajimayan kajong uble bat kumta tater kei ka bangakwa ban pensothu hagni kapor kumba ngilay puli ba kinyo kituroy ki ba layat hulupa ki blakran haka kitab jingpapau kalanong bapra kalanong bakandai nrew tuli kituroy ki balong ye ke jingja haka history hana kaperthai la pendap katuroy kabahinyo kabalakran haka kitab jingpapau kalanong bakatway kadakop bakat santerter kadei kabakut artat ka history hana kaperthai kabatho ya kajingwan asin u Jesus Christ di kajingyo puli haka kitab Daniel bar haka kitab jingpapau kumangaong kadei kajingay peteng Henry ya kajingi tulpa kibadei ya ki bapala shwa kajingwan asin u Jesus Christ shwa katuroy kabahinyo ki briug jong blay ka perthai barkaway ki day bantip balaong ba uni u angel ubahnyo namar ba unsap pensawa banput ya katuroy kabahnyo banjay ki history ki badi banjalong hana ka perthai khamtam ya ka jingwan asin u Jesus Christ hangnel ong ba on pendap ya kata ka jingmayan ka jong blay ka jingmayan ka jong blay ka de ka kam jong ka jingpenim ka ba ublay ula thmu phla na kabanta ukun benrio baro obaim ha kani kaperthai jimpampau kolonong kabasipo kadkhat kabapra te kata kaktinya kabang lay snow na beneng kala grandpat bat nga bat kalaong to khilat to shim ya kata ka kitab red balapli ha kakti uta u angel ubayang halor kata kaduriaw bat halor kata kakendo kadkhat bakandai di ngalalay syauta angel ngadaong hau to aino hanga ya kata ke kitab red di uloong hanga to shim bat to bamdu ya ka di kan pengkethang ya kakpo jemi Henry hakasentur jemi kan long kabatyang kum kangap oi ya kani kajing tulpa kalong ru kaparsi kablaja hakisngi gijang u Ezekiel kalanong kabalai kadkhat kabankong haduk kabasau balap tha ya unong itu lupa Ezekiel banbam ya kakot kli kikot jing itu lupa kikot kibadai ki khubur ki bapla ki bamayan ki badai ban kran hakisngi ki jong u laong bato khiru to kran hakaying Israel kani kaktian parsi ka baong banbam kabumut ban penlet jumut ban puson ya ki kiktian ki balak penpau u Ezekiel ulabam bat ulakran hakaying Israel ya kita ki badai biang ki khubur ki ba ublay ukwa ban pesno kadakhat kababot hak kitab u Ezekiel kaong anak kumtang labam yaka ti kajing tiang kalalong kum kangap haka shintur jonga hoon kalong kajing shisha habangi puli kaktin kabaem jong blay habangi puli kajing itulupa habangi puli ki khubur kajing maham hakini kisngi ki bakado kalong kabatyang hado kata-kata jimpapau kalonong basipo kadakhat basipo hangni labatai dengla shim ya kata ka kitab red nakakti u angel ban ngalabamdu ya ka di kalalong hakasintur jonga kabatyang kum kangap di habang labam ya ka lapang thangno ya ka kpo jonga ke jingmut phashi hangni hoi hadin jong ka spasnam shejar nyospa knai papra
balong ke era lane ka arta jong kisngi bakado neshwa ka spasnam shajar praspa sau ka jing sngotu bat shampang yaki parshi jong ki kitab u Daniel bat jingpapau kelas dang bandroy hadu kata-kata u blay ula say yala ki jong kibreu bakin batai ya kini ki ekeru bat kajingilap ya kajingwan asin ujus pres kalalong kabatiang hadu kata-kata hoj nadu kini kispasnem lami ki kenhun ki baap kmi ya kajingwan asin ujus pres bat nadu kani kispasnem kajingilap baya katuroy kabahnyo shen on saputno kabumot ya kajingwan asin ujus pres shen on sapin urlong kumalay grand pashi bay thulupan da ka Bible kajingilap syapang kajingwan asin hadu kini kesengi hoy kalalong kabatiang hadu kata-kata Henry la pengkatangpat namar ba kajing susi kabakraw yiki briu ki jongblay ha kitu kesengi ha kini kispasnem bakata kalong bau Jesus Christ uklamwan ha kapur kaba kikmi lenti kalong kaba pengkatang shisha yaki hoy habay day ba kani kabanta ka subject kalong kabayar ngadon ay ru bangan sakran ha kaway kapor di habalaay ha uyo anis ka kitab kabaret banbam kalalong kabatiang hadu patata uyo anis uyayalap uyo anis uyayakran syapang kini kidak kishin kijing pala bar kalap pengkatang ya kakpo kajong u kabumot ya kapashi ya ka kabaki briu kijong u kinsa isyam ha kisengi ki bakado jimpapaw kalanong kabasipaw kadkar bakatway bat uloong hanga kadeya mi banit hulpa pat syapang shibun ki palang bat ki kenjam rio bat ki tlit bat ki siem ha kisengi ki jong yoanes ha kisengi ki jong ki kpataman jaga balang hado kini kisengi dan tang kaway kakunhon kabayayalap ya kajingwan asin ujus kres kalong kabatiang hado kata-kata ban ngakwar banong baya kakubor syapang katuroy kabahinyo kakubor syapang kajingwan asin ujus kres de banya yalam sya kapertay baro hoot kibriu kajongblay kilamat ya kajing tiang kilamaru ya kajing tang ublay utip la kabanta toay ba ublay unkurku ya pi iway puway na kabanta kabrom jongblay amen Ngingay skem bagi khubor kilong kibashay tu ai ba ublay unkurku ya pibaro sngub ha banay bud diyan ni khubor na kanika channel sngub ha ru ban subscribe kendang ba finyo ya ki notification ni gijing pentim nada fidan kino gijing kili sngub ha ban text ha ki comment section na kabenta kaburam ublay amen